Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Katu ka Bible phi ïoh ne ïoh ka Bible? Ka nangne. Nangne. Ka khlem ing. Ka khlem ing ka Bible. Tang ka Bible ka khlem ing. Bible ma? Hai tu Bible. Christian, Christian. Nangne. U Bah Prasasti Sawkmie, MLA barim, ha ka sngi Hat Majai ka 16 tarik u Ïaïong 2024, mar ïa ïoh jingtip mardor u la leit pynïakynduh ïa ki longïing kiba la mad ïa ka jingpluh ïing kaba la jia ha Mawïong Umjapung. Kane ka ding ka la bam duh ïa baroh ki jingdon jingem jong baroh artylli ki longïing, hynrei kaba phylla ba ha kane ka jingjia ki thylliej ding ki khlem ktah satia ïa ka Bible wat tang khyndiat ruh. La ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por phra shiteng eiei bad kine ki ïing kiba shah bam duh ha ka ding ki dei jong ka Kong Twentina Nongneng bad ka Kong Risuk Wanshong. Mar shen ïoh jingtip halor kane, ki bor pulit bad ki kali pynlip ding ki la poi sha kane ka jaka ban tem ïa ka ding. Wat la ka jingtohkit ka dang ïaid, hynrei la suba ba kane ka jingpluh ding ka lah ban dei namar ka jingkem ding u meter box. Haba ïakynduh ïa kiba la mad ïa kane ka jingjia ba sngewsih, u Bah P.T. Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingsngewlem bad ai mynsiem ïa ki ba kin ym duh jingkyrmen bad ban shaniah tylli ha U Blei uba tip kham bha bad uba don la ka jong ka jingthmu ban nang kham kyrkhu ïa ki. U Bah Sawkmie u la pynpaw ruh ynda la kut ka election bad ka Model Code of Conduct, un sa pyrshang katba lah ban pynïoh jingïarap ïa ki na ka sorkar. Ban pynjah ïa ka. Kynmaw ïa nga te? Nga kynmaw, ni kynmaw ïa. Nga te kynmaw. So, ta kane mynta. Te to na ka liang jong nga nga wan ïa ka por ban paw jingsngewlem. Sngewlem na ka bynta jingmad jong phi ïa ka jingjia ba sngewsih, sngewsih. Ïa, kane kumto na ka liang jong Bah Ban ngi donkam ha ïing, dei na ka Bah Ban. Ki kong dung la kong kong dung, ngi paralok. Namar kum kane ka jingjia hi ka long lyngba jong ki paralok hi. Na ki paralok ki marjan ki marpa, ki lem, ki lem. Kata hi kum kane ka jingjia. Ki mar shen jia kumto hi ka la kylli kine don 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 ki saw. Noh, kane ka long ka jingjia ka long sngewsih. Dei ka long ba na ka liang jong nga sngewkmen, sngewkmen ba kam don ka jingjia ka long sngewsih. La ha dei ka long ka mut na ka liang jong nga saw, na ka liang mano mano ma. Kaba jingjia kaba la ong kaba duh ïa ka mynsiem briew. Te na ka liang jong nga kum ki sngewthuh kum ka barim. Ïa ba Bad ngam long, ngam long MLA mynta shuh. Te ba kum kine ki jingjia ka dei ka bynta jong nga ban wan sngewlem, ban ryngkat bad ki, ban mynsiem ïa ki. Te nga sngewbha ban kyntu ïa ki mynta. Te sngewbha pastor la wan pastor. Ban ai mynsiem lem. Mynsiem ka jingwan u pastor ne ka por, ban ai mynsiem. Ha ka jinglong mynsiem. Kawei ka long ka bynta ka Blei ba ngeit. Na ka liang ka jong ngi hi ka long ba ngin shaniah ha U Blei, U Blei te pynlait ïa ngi baroh. Te skhem ka long ba, ka long la duh ïa ngi la sha dok. Ngi ap sngew ïa U Blei ka long ba U Blei u ba stad. U ba stad la ka la, ka jingduh jingem ngi la duh noh. Ngi la sngewkmen na ka liang jong phi, na ka liang jong phi ruh. Long U Blei ba dei ka long ba, shu don katno ba dei ka jingjia ba sngewsih. Ngi ap sngew ïa U Blei. Ha kaba dei ba kata. Te to kine ki ba la duh, ynda U Blei u sa kylli ki la lynti, ki la lynti kumno rukom ban ïoh, kine ka la dei sha lynti. U Blei u sa pasiaw hi, khamtam na ka liang ka sorkar, na ka liang jong BDO, na ka liang DC, bad na ka liang ki nongmihkhmat. Na ka jingïarap, na ka long ma nga, kam don jingeh, na ka long ki peit, ba ka sorkar, ba jia, ba jia, ba duh lypa ka long ka jingïarap. Pisa ka tyngka, ba ka lypa hi, ba ka lypa hi, nga ka no issue. Kam na ka pisa, na ka jingïarap kaba dei no. Kum kine jingjia, na kum kine jingjia ka la ai ki ha kiwei. Ka dei ka bynta jong kiwei. Ïa, ka dei jong kata ki sutru nga la ken long DC. Ma ka dei ka kam ka dei na, ni ko ni shap long na ka liang BDO. BDO un phah report sha DC, bad DC ba dei ka long ba. Sa rap tyngar ko sha bud lem. Sha bud lem ka long ba, ka long la ka mano ka kloi jingïarap, jingïarap na ka ki. Ka long ka mon jong U Blei ka la ki. Sa sim te ban ïoh ka shna. Ban shna ïa ka ïing ba. Ba ki kwah na ka nongdong ba ka liang jong ki ka phi ruh. Kwah ka long ba ka khun hi kumba ka la, kumba phi la shna ka pang na ka khun. Ba ki kan ïoh ban shong ban sah shisien. Ban shong shisien na ka bynta ka jong ka. Kin ïoh ïa ka ban ri tngen. Na ban lait u slap na ïa, ban lait u sosih, ban lait u baroh. To ha kane ka por mynta, na ka liang jong nga, na ka ai ka jingsngewlem jong ki, ïa ka sah ïa ka kawei pastor, ïa ka marjan marpa, U Blei u sa kyntu na ka jong ki. Ym dei ban duh jingkmen. Ïa kine kiei kiei pat ki jia nga ki, ki long na ka liang jong ngi, ngi dei ka long ba ngi na ka jong ha shu Blei. Na liang ki, na liang ka por, ka mynta na liang ki, na liang jong ka ïing. Ngi ka bynta ba sah ka long pynlap ki kham ha shu Blei. Ai ki ha shu Blei, ban duwai ha shu Blei, na ka jingïarap ki sngewthuh. Ngi hap shim ba ngi dei ki briew. Ha ka jinglong briew, te ngi klet ïa U Blei. Te ngi jngai na U Blei. Ngi sngew ba na ka liang jong ngi la biang ka kam, la biang ka bylla, la biang ka sngi, la biang ka sdang. Te ha jinglong briew ngi klet. Na ka liang ka jong phi, phi hap buh ha ka jingbuh kat, duwai sha U Blei. Na ka long ka mon Blei, Blei, Blei ka dang phi. Phi bym lah. Baroh ka bym lah, baroh ka bym lah Blei sha. Blei ka long ma ka duwai i mei mynne. Na liang u Blei u sa, na liang jong Blei u sa ktah ïa ki briew, ka sorkar ba kan ai sanction. Sanction ka sa sim na ki skhem na ka shnong ruh, ka shnong Maïong Jempung ka dei ka shnong ba ïa kit ïa ba. Ïa skhem na ka liang committee shnong, por ka jingba shnong mynta, ka man ba trok. Ka committee shnong hi ruh, ka skhem ki ngi hi, ka kat ki. To ha kane ka por mynta, ka sa sim, ka duwai ka pang mynta. Ha kajuh ka por na ka liang jong ki. Te na ka jaka Kristen pun ïa mynta ha ka dei ban jrap, ban jrap. Ba ka dei ban jrap, kine ki dei bun lem. Ba kine ki jrap ban kloi, kane ka long ka mon jong U Blei, sa shisien. Sa shisien ka dei ka long ka liang ki, te kine ngi dei ka ïing, kumba ka long ka shuwa. Khublei shibun, ka jingnguh, khublei ka khublei ki. Ba, khublei ki. To, ma, khublei na khublei ki, da khublei ka lang ki, da ka rap. Ba, ka jingduh jingkmen. Ki mano mano mynta, ma hap ne, na ki shu Blei. Mano ki shu Blei, Blei shu thaw thymmai. Ki kong ru, Blei ban duh jingkmen. Ma.